Kani kalong ke jing pentip. But kata ke jing pentip kalong ba pinyalong ki ba husiar pinyalong ki brio ki ba start. Mardon ki brio ki ba shimkabu ha ke kerteng ke jonga ban ya pan pisa na ki brio. But ki post ru da ke kerteng ke jonga but ban ong ba ngidan kam pisa kumta. But ngilawat jing tip kini kimde na po India ki na po Nigeria. Badeng ta pi hap ban long ki brio ki ba start banum nget lane banum beat namar kini ki fraud kini ki brio ki ba syukor kum ba ktin ga jong blai ka ong bagi ski ki ba khado ginon shibun ginong syukor tadeng ta to long fi ki brio ki ba start ken mau kini ka wei naladi ngam jupan pisa na pi balada ka poi ka por ban le kum taru ngan na ong hi daladi henry yamantai hadu menta ngimpat jule kum ta te ken mau pi giba sngap ya program jo pon giba page ya ga khobor ge jong try na sengi wanum bi ban ya comment semar kani kami haki comment section baladan we breu ba post ha kerteng ge jonga uba pan pisa na ki breu tadeng ta tolong fi ki breu ki ba start ban ngasno ba ngin off no ya comment section ge jongi khnang ba kum kini ki judge jing thau ginom la ban shukori ki breu ki babon tadeng ta la fi kwa jing duai fi la ban phone be ha ke number fi ke screen ke jong pi la fi kwa ban ye kendo ingi fi la man chini ka office jong ka partner nginda sngo comment nginda sngo tanat bangin ye kendo markmat bat pi te utrai nang kar khu ye fi tolong fi ki breu ki basta tolong fi ki breu ru ki badap da ka jing shem phang ai ba phin lat na ki jing shukor ai ba phin lat na ki bor ki jong baman ki ba lam ler ye pi utrai nang kar khu ye fi but unang ai fi ka bor fi nang la ban shakri utrai khableshibon